Sangut ki subas nar tu baik uwei ubadang khandrius nem karta kila Shah kem no aki pulit jongkara liang police station halor ka jingdan kti bantu ya ka wei ka baik hakashnong la kadong ka bahap hakathan yoksi West Jaintia Hills district kani ka jingja Shah tu baik kala jaha ka step khan nyotrik nailur shiteng sinya ha ki arjaka kata halaka dong bat halai kilo ka bahap ha umrang so dima hasau district Assam. Kini kisan ngur ki basu batu baik ki dei Steve sungkan nakashnong yaw thume u hei por misna bat nisan ki lamare ki bana saphai u leader suyam bat wei u badang khandrius nam karta bana kashnong moli bang shangpung u miklan paslen utrai jong ka bike Royal Enfield ka badon ya u registration number ML04G 7777 ulamudui daka jing ujor ejahar persya ekini kisan ngur ki basu badon kti ban rong tu ya ka baik jong u nakashnong lakadong kashnong ka badan hajan ka yoksi ulayat hu bagane ke jing jatu baik kala jaha kapor kumba arbaje men step ha ka khanyo tarik nailur naka yingsa jong u ulapan pau bah ka jingwat ya kani ka baik lalap ya ka nakashnong shangpung ya ka bakinong tu kila I ya ka hashtag linti bat ha ka jingwat ya ki suba layo bat ya u leader suyam ha kepada ke jingpla jong u layok kiam saya ki paralog jong u ki basu badan kti ha kani ka kam kini ki runar kila pendon kam da ka wei ka kali Maruti Swift tourist ka badon ya u registration number ML05AD 3404 banle ya kani ka kam runar shua ban rong tu ya kani ka bike na laka dong kini ki runar kila rong tu ru ya ka wei pat ka bike Royal Enfield ka badon ya u registration number AS31D3063 kabalatu nalai kilo haka por kumba shibaje tamman stem haka ju kami khanyo tarik nailur ki pulit Assam nalai kilo ru hadin balayo jingtep balayo kiam yakine ki runar kilawan ban shimti yaki naral yang police station ban tokit halor kane ke jingja सफाई में कैमरा में अगर आदमी पहचानता तो यहाँ पे ही पहचानने का एक जगह है वहाँ में 1 सेकंड का है पार हो रहा है तो क्या पहचानेगा इटू जगह में ही है यहाँ में वो लोग आया पैदल आया स्टार्ट दिया अगर यहाँ पे क्लियर नहीं है तो दूसरा जगह में तो 1 सेकंड में पार हो लाइट से कोई जगह में ना सर बाई चांस लाइट से फेस तो देख सकता है क्या गेट वाला खराब हो गया ना तो स्पीड ब्रेकर था तो रुक नहीं लगता लोगों